Hakan ni ka video kan bataya pish pang ka wei ka film ka baitanan bat ka badan jingmut bha ka balai kerteng paper boy. Hakan ni ka story pinchem ba kumno ni usamla baduk uravi usho jing iet pat dan jing adai ya ka wei ka samla ka barius pa bha ka dharani. Henrai ka jingkali ka long bahatu ki kimi ki pa bat ki bahing bahasem jongki pat kin pediang nem ya ka ni ka jing adai ka jongki. Kumta ko parlok sapet hadu bakut khnang ma pintip ka ei ka baja. Namar hakan ni ka khana ka long ba isin ei bha hadia. Parlok swaban stang kene jing tu khanang ka ban kerpat ya pi ba pin pet ya kane ka story de ka ba pi roti de ka phone jong pi khanang ba ka screen kan kamitenan kuble shibon ti ha ba dang jong ni ka khana la yu i ya ka wei ka samla ka megha ka badang ya ban poi sha ka chaka bla pen khre namar ka de ka sni engagement jong ka henrai hamar ka por ba ka mut ban pendang ya usati ha ka ti jong ba ye jong ka la yu i ba kala kalan pen ban hamadan Andala ra ay ka hospital baro ki bahing bahasam jangka kinang mut baka day tang ka jingking kli ka ba mulumala henrei doktor wala batay hau kupa jangka megha taka baong baka don ka jingpang ka ba khamjur baha ka benta jangka kli bat dan dawai na ka benta jangka bat ula ong ru baka sa stang ka tukani singi man em habayo sngowi kata ukupa jangka ula diaw bat kuslai baha namar bahau benai banwan kala day ka singia tho jangka henrei kala jano pat de kumni Balayu iru ba baro ki badan hayeng hasem jangka kila khuslai haba kila tip syapang kane khubot henrei ka megha kala pentengen haki ka baong hau kupa jangka bala da yunujor bat ki wei le kadang don bok shibun bha namar kidang bun ki ba wat tang man im kum kerta jangka ru kimyo bat kala beteng ru ka baong bala da ublei ula ibit hi ka ban khot no sha u kam sngoper namar kala yo ban im ya ka jigem ba so tenat lakatus nam Pada kalau ong ru balada ki diaw bat kuslai bet kumne baro sisni kani kanang pensngosi arsha yaka. Bat habayo sngo ya kata kiru kelas ngo ya ham bat la pentengan no yaka da kabar ki harangkat ki umman. Haka next scene pat lai i baka megha kala le chaka jaka mani blai jongki banduai. Bat ka parlok jongka kala ong bat tip she yo blai un ngap ye pi bat pinyo ban in slam. Henry ka megha kala juba baka ong bakala duai ban tip ya ka ei ka jingmut bat ka thong jongka haka ni ka perthai sho bakan khalat. Berkat bakadang tak yau tau jing tak haselang kelalapan ban ha kata keselakot basong ya kata yau ta kabala tho kadhari ni ka jing iet baning kong ha ka jing em jonga padhang ta hi kelas nguthu bakane ka pitch bala song yau niu jing ta kadai na ka diary shimat jongno re jongno pad bud kala let shim ya kata ka diary na kata ka jaka pad anda kala yo kelas dang ban pulih badhang ni la peni ka menor balayu iru yau ravi ubadai tang unong let ai khubor shaki ying jong brio Bar kamadian la yo i bo kupa jong weu parlok jong ravi ulawan ban tim ye namar ula ong ha u babale u ye thu hok bet bo dei tang unong ai kot khubor namar umdan ba tre shu ban ye tho ye u pat bale thok shwa tat hadu man dalap ye tho henre u ravi ula pen pai ktin ha u da ka bo ong ba anda kila tip pat ka jing shisha u parlok jong u dei tang bo undu ka jinglong ma bha jong u namar ba ula thok henre un sa pen dukut ru ka ta ka jing tho namar ula ong ru babale u khen po ka kam ka baret ka ba utre namar ba deling ba ini kam i baret ulala ban siwi ka bai class ladi bat ka bai dawa ye uru pat habayo sngowi kata uta urang ba ulas nguram bat sngoya hap ru kata ka jingong haka next scene par la yu i u ravi u badang ila kai cricket henry haka ta ka pola don uwei u parlok ubla ong ha u baka dharani kala one pai na hostel chala yeng hang ta la kande ka men siam jugu ban yo sngowi kata ka khubor ka bas ngtanat Pat wud ulamare nang ta namar uravi ude usamla ubaju smart ban pule yaki kot jing ien hakawe ke library. Pat usyam bak jing tho ki bak ketik bat ki ba shon jing mod u haki kot ki ba per usyam bak dahara niru kala don jing mod lang bat layu i bala dapat underline lupa tamaka. Bat de hang ne ba usas dang ban wat bak kan thai ayu kani ki ba perkhat kum mau. Kum ta usawat manu bala syem bat pule kani ka kot bat usalap na register ya ka kerteng jongka bat tibru ya ka jakasa jongka kumta hi wud ulamare ban lej page hayeng jongka namar la slam bahaul ap ya kan ni kalat henry anda ula poi lap setia ya ka balami pen ban da kanong trai bat kumta ula lej no nang ta bat ulawan biang kum la shai layo i bola lej rung biang hak ta ka yeng henry ka ta ka sngiru lap ya ka namalami de ki wei bat kumta ula lej phai biang no da ka jing diaw kumta ha ka sngi ka balai layo i bola lej biang haka yeng jongka daka jingmun bo num yekendu hiru yaka kumta ola shubret no yaka taka kot khubor nasurok shaplau
Henry kum sa chipang ulayo sngo badan bakhot ye u bat andaw la pej hakasin ka baning kong ulayo i ka dorjong ka dharani hang ta hi ulaya mat yaka Henry ka dharani pat kala tim ye urak baong ba balai wan ra lang bet ye kini kot advertisement balai man ra tang kot kubor namar ka thaj ban pule yaki hadin hang ne layo i ba uravi pat ulak kamen maha namar ba ulayo i yaka haka next scene pat layo i uravi ubelit bu yaki kot ki barim shak library jong uwei uriu shimet uba uravi hi ujulet pule kot bat ulaya ro ru u namar buong ba ula aila di ki brio bandrung haka yeng jong u nak banta kata library haka tu ka ju ka sngi layo i ru ka dharani ka bawan rung haka ta library ban shim kot henry kat bagadang shong ban pe ki kot kala kali na utau rang ba bana uyo gini ki kot ki barim henry utau rang ba ula juba ba yakini ki kot lawan ra da weu samla uravi Padu laong ruba uravi ru ulong tek ko makahi basutana ban puli kini ki kot jing iet. Pada dharani ru kala kren bire ya ura ka baong batate ngila de bunyi kendu bet je u. Perhadian la yo i bakat bakidang don halenti ban lej pa shla yeng. Kala yo i ka dharani kala yo weu samla ba di kot kubor ubala sha tim kumju namar ba usami kitu ki kot advertisement. Hangta ka dharani ru kala kan mau bakala mai kumju yo uravi. Bat kum la shai pat la yo i bau kupa jong dharani ula ong haka ba pan puli kot khubor mentaru la ithaj namar la isata satang de kini ki lain rong bala ro de ini khna pan haka ta kapor ka dharani ru kala ong hai tai khna ba la da ka kwa bandro balai kampan na kara ka kopi balai ka bakanda dro haka kot khubor henry kata kapor kata ka khna kala ong haka dharani ba kamshim na dro satia maka hangta ka dakat ba ka dharani kadang puli kata ka kot khubor kala yo i penban bala ruj lain rong khnang tangi kintien baong banga itanat ya ka dharani kumta kala puli shu ki weiru ki kot khubor ki barim bat kala syam bala ruj lain rong shibun teli bahai ki kintien ki basotanat ki bakran phang jongka bat ka weni kintien ru ka baong baka kan thei ka bhabriu tam ka dei ka dharani hangta kala phu samrakhi haladi bat prakhat ba u uni ubatib bha phang jongka Henry hakata kapor kala yo sngo ya ka hon cycle na bar bala yo i bau ravi ula wan bu biang ya ka kot khubor haka yeng jongka barkat bau dang mod ban lej phai no ka dharani kala khot di uda ka baong balai ru line rong bet kumni haka kot khubor Henry uravi pat ula panma bat ong namar ba udai ubarit takada umnut ban kren ya ka takada yo jing sngo jong u ula shuru line no leng ba ka kot khubor pada dharani pakala juba ba balai da ka balai kumni ka kan thai kan sngo thu se jing sngo ko jong u Barkala ong ru balada thrais news okupa jongka kan dek kumno uravi ru ulayai pen map naka barka dharani ru kala ong hau banadula shai un sawan ra biang gitu ki advertisement khnang ba un kham yo nong mau hang tau uravi ulak kemen ba habayos ngawi kata barka dharani ru kala kali ka kerteng jong u pat ka satep ba kerteng ravi bad kala ong ru hau ba un yai beteng ni katu ka ba ujule kata ban roid line rong namar ka sotenat Bat uravi ru ladap da kejing kemen bah haka taka por bo yo sngowi kane. Bat kumla sha la yu i baka kali jong ka dharani kala do hashtag lenti. Henry la jarang khat haka taka por bo uravi ru la ya nang ta da ka utu jong ukpa jong u. Bat ulakit lang ya karu haka taka por namar kala kerki bah ban lej senran. Shaka jing ya tho jong ka parlok jong ka. Bat kila ya keren lai khana ru iwe parkat bakidang ya shong haka taka utu. Bat uravi ulaya rap ru ya kawan pensiuna sentiu nak benta jong ka. Namaru ravi udairu bajutung sentiu. Pada ndak kila poi la yo iya kita ki sijor ki baya tho jubor shakot namar bamsuk ki me ki pa na yeng nasam. Bar kila ongru ba ki brio ki badai ban wan ban sakhi ki khlam wan kumta kila don kam nong san ban sakhi sayo weipan kumta kila pha no da ravi. Henry uravi pat shams ngobha ban le ya ka kam namaro ong baka jing ie ka dai tang hapadeng ki sijor arngot Henry ka jinga tho pat ka dei hapdeng ki artli ki longjing longsam Henry lada ki ya tho klem yo ka jing karkhu na ki kimi ki pa komnu ka taka longjing jong kiru kin yo jing karkhu na shala hisngi bad ula ongru balada ki kimi ki pa kim sok pi haban persang men pesngo thu yaki ada kim tre shisien persang ar lai sao san sien khnang hadu bakin na song thu Henry ban shuya tho jubor kumne Namar ki kimi ki pa ki ie jengi bat kitip khambha na mata jengi bar ulo ong ru ba ukuloi ban san ha kata kapor namar ba pha ka dharani Henry usu ong ya kane tang man sukon tu yaki habayo sngawi kata ka jingkran jong uravi kita ki shujuru kila kindet ben rio bat kila rai ban sange no na kata ka jinga tho jubor ka jongki ban lej biang sla yeng sla semen pesngo thoi la ki kimi ki pa bar ka dharani ru kala kemen ba song tenat ba bat kampoi perkhat ban yo sngo ya kum kini ki na u
Bat hadin la yo i bakadharani kelas dang bandan jingmut yo Ravi. Bat kelas dang banjade parlok baru iwe ye iwe pan. Bat klay kenduru hakawe ke company. Hakaba kadharani kadang mut ba Uravi unwan di kot kubor hang taru. Henry Uravi pad ula ong ba wan le interview na kamenta kam. Bat de hang ni bakan satip ba ula dep ya ka BTech engineering. Bat hang ta kadharani kala lengo banyo sngoy kata bat nang ni le kala nang don feeling shushu yo Uravi. Namar kaya yo i ba umde tang bo don chiket kli ahyeng hasam Henry upar khat jingai ru na kamenta kala wei ke jang u. Bat la yo i ru bakadharani kala ai sngo bhar ka mobile phone yo u. Bat kelas dang bani sutanat baru iwe ya iwe pan. Bat la yo iru bau parlok jong kupa kadharani ulawan khot yaki namar baka khon jong uklamut banyo tho no. Haka next scene pat la yo i bakadharani kala phla haka parlok jong ka bakala sho jing i yo Ravi. Henry kata ka parlok kala ong haka kumnu sakum yo nong dikor khubor ka i. Henry kadharani par kala juba pahoot ula banduk haka pisa. Henry udan pada ka jinglong ka per. Bat ka sngoru baka jinglong jengki ka dai bha iwe ye iwe pat. Bat kala ongru baka la khot yu shaka sngi kha bat de jongka. Bat la yo i ba andala poi ka sngi bat de ka parlok ka dharani la yo i ba Ravi ru la poi lang hangta. Henry ba ukpa jong ka parlok ka dharani la yo i ba ka dharani ka yele ya ju ya jan bat Ravi. Hangta hi kuman penrem yu namar ba ude baduk. Kum tau la ajing kran hakmat ki samla. Daka boong bagi samla menta ki di banjit bahai ki samla jongki ki bay rengkat kerdan bat ki ndrai ni ki bihapo ya ki. Hang ni habayo sngow ya kata Uraviru ula sngow po ila di banyo sngow ya kata. Bat la yo i baha kapor bagi dang ya bamru ki parlok jong kadharani kila ajing mut la ka jong sepang ka kentien jing iet. Bat la de ka pali jong Uraviru ula ong baka jing iet ka longkum kal er kata ngimla banyo iya ka Henry ngimla ruban em klam maka. Badai hang ni ru bakadharani kala pen itu yo Ravi haki parlok jongka. Bat kala ong ru ba udai usamla jongka. Hang ta Ravi ula lengo bat kendet banyo sngoy kata Henry ula komen pat na po mensiep. Henry anda kita ki parlok kila keli sepanga jing tre jong Ravi. Kadharani kala thok yaki da ka boong ba utrei engineer hakawe ka company. Henry hang ta hi Ravi ula sngo baka thok ya ka jinglong jong u. Bat ula let no nang ta da ka jing khuslai. Padanda kadharani kala pensange ya ushabar Uravi ula ong haka balai ka haban thok syapang ka jinglong ka jong u. Bat ula ong ru bau i ya ka umdei na kadaw baka ruspa Henry na mar bau itenat ka jinglong jong kadu menshwa. Bat ha kata ka por watla ka dharani ka persyang ban pensmu tho ya uru kam yo alat na mar bau ulo bitar bhaya ka. Bat ula batai ru ya baro ka jing per hapdeng ka jing im jong u bat jongka bat ula ong ru ba menshwa umut bakila ban ya long ka we. Wat lada kia peru Henry mentawang bakum nohi ula pui mudur sakat ya kataru. Badakajing bitar ula let nang ta bat layo iru bakadharani akalas ngusi bah haba kayo iya kani. Badhadien kani ka jingja layo i bau Ravi uklem let ai kubor shu la lai saw sengiru namaru dang ngusi sa nakata ka jingja bat kadharani. Bat kadharani ru layo i bakadang yai ap kamilinti u Henry kalap ba umwan satya. Henry hadien katukan nisngi Uravi ula sngutu baula kumkren baklai kadharani. Kumta ula let di kendono syaying jongka ban panmap naka. Henry anda ula poi ula bakam dan setiah la yeng bat ula syem ban banyak kapurna. Bat kapurma kala ong hu baula let bakla bahaya kata yaka hakatuka sengi dang bakren pesngusi yaka. Bat kapurna kala ong ru bakadharani ka iet bahaya u bat talelei ru kanom le kanuk kamu ban pesngusi ya u. Bat Uravi ula sngutu ila ka jong ka jing bakla bat ula ong bau kwa ban panmap yaka bat ula keli ba syai kadan. Henry kapurna kala ong hu bakla let cekerela nomar kadang jingya tho jong ka parlok ka jongka. Kumta Uravi ru ula let lang syakata ka jaka badan maka bat anda ula poi ula yo i kadharani bat ha ka jing sngoram ula persyang ban panmap naka. Malayo i ba uda Uravi ula yai panmap syai panmap naka. Bat khaddo kadharani ru nomar baka i ja u kumta kala pedang kata ka jing panmap na u. Bat kumla syai kat bagi dangya syongkai Uravi ula panma biang naka bat ula ongru yaka bakinyai duai ba onum dan mano ban penkhla di kini jing i baka jing dai ka jongki bat hang ta hi layo iru bakila ya kedup da ka jing kemen bat kumne hi kata ka jing dai jongki ruk la nang scam chuchu bat ha ka next scene pat layo i baka dharani bat ka kemi jongka kidang iklak khuslai bha nomar ba ukpa jongka la khat arba jiru umpat poyeng bat anda ula poi layo i ba ula idiaw bat khuslai bha bat anda kila kelina u babalai ja ayu
ula jubab baka tuka khun jong u parlok jong u kabalawan kabadang shuwan khot yaki ban ya tho ha ka tuka singi kala dekat no ila ka jong ka jing im namar baka ie yo uwei ushin rang henre na yeng pa kila pen bor ban ya tho da uwei ushin rang hang ta ha ka taka por ka dhara niru kala phla bakaru kala dan samla bat kala ya sho jing ie bat u bat ong ru bakala ie yo ravi u badai tang unong dia kot kubor ha ka yeng ka jong ki kikime kikpa jong karu ha ka taka por kim lat ang ai shu ban ong yaka namar kim mudur bat kim la ban perkhat yakane malayo iru baka dharani kala pensong thu haki da ka baong baka ei ka belaja haying mama jong ka bat haying jong ki ka de ka ju henry ka super no ba haying jong mama jong ki kila do no ka khun jong ki henry haying jong ki pat ka khun jong ki kadang em hang ta ukpa pat ula ong babalai layo senrang tang da unong di kot kubor hise ban iet henry ka dharani pat kala juba ba uravi ula dep ka bitek engineer pat utrei ya kan kam di kot kubor tang ban kersan hayeng hasam bat kala ong ru bakashania au kumta ukpa bat ka kemi ha bakili osngau ya kata kila sngo sen ya ka bat kila kloi ru ban pediang ya uravi bat kila ong ru bakin sakhot ya u bakin sawan shiyeng joki kumta hadir ka tukani por andala dei ka singmen pen itu layo i ya uravi bat kikime kikpa jong u kiblawan da ka oto ban wan shayeng jong dharani bat ha kata kapor ha ka jingbom tip ukpa jong ka dharani ulamut ba uravi wan tang bat ka kemi jong u bat kumta ula kum ong ha uravi ba un ai pisa yo niu nong nya uto henry tip pat ba uto ude ukpa jong ravi henry namar ukpa jong ka dharani pat ulong ubriu ba bha kumta wod hi ula pan map no na ha ka jingbom tip par hadien kila yalam yaki ban rong sapo bat anda kila rung sapo ru layo i ba kim nut ban shong ha sofaru namar ki dei ki baduk henry hadin bla pen bor ki katuk ani por ki sanut ban shong la ka shong bat hang ta kila ya keren bat penitu i tharu ya ka yeng ka sem jong iwe ye iwe pan baduk pa jong dharani ula ong ru haki ba unsa khot no ya arngut ki khon senrang jong u ki bala rit police US na ka mata ka sngi engagement jong ka dharani bat uravi henry halayo i pat ba dei tang ka me i jong ka dharani ka ba ibenya ki bat bam sotanat yaki namar baki dei ki baduk ha ka next scene pat layo i ba ka dharani bat ki me ki pa jong ka kila led shaw ki himmen jong ki namar kila wan America na ka mata ka engagement jong ka dharani badanda kila poi hayeng bat tip ba ukun ban wan udai tang u paper boy lani unong dekot kubor kila pen payo ka jingbitar jong ki da ka baong pakan sa jinjal da kaya tho bat uravi barhang ta ka dharani bat ki kimi ki pa jong ka kila diaw bat khuslai bha haban yos ngoy kata henry kum sa chipang pat kila khino yaki ta ka baong ba kila shule menle ban penting ya ka bat ong ru bakisuk ya kan ni ka jingya dai bat hadien kan ni layo i baka dharani ru kala kamen bha bat kala phone yo ravi ban pentip bat ong baki himman jong karu kila suk bat ki pediang ya kan ni ka jinga dai ka jongki henry ka dharani pat kam tip baki ta ki himman jong ka kila thok ya ka namar shari kala pen paw ka jing bitar bat ka jing isi bat ka jing nyoben jongki yo ravi namar ba ude badok bat namar ru ba ude tangunong de kot kubor ban kila ong ru baki sngo bakim la ban pha ela ka jong ka para jongki ka bala em ha ka jingbet jingbyang ha yeng hasam ban letsa ha ka yeng jong ravi ka bade ka yeng ka baduk bat kila ong ru bakin sa le ya ka ne ban weng no yo ravi kumta hadin ka tukat ni sngi la yo i bakila le chayeng jong ravi bat anda kila poi kila atarwa ki sanlak bat ong ru bayakan ni ka pisa la tarwa da ukpa jongki nakamanta bakin thiet sap taa ke bakham itanat hakas ngi jinga tho jongki henry ki kimegi pa jong ravi kimshim la tre setia ya kata ka jing tarwa jongki bat ong ro bakin sa persanghi na ka bor barit jong la di ban thiet ikiriam ki bakham itanat bat kumta hi kiru kila pano da ka ja nomar ki ong bakila thangan palat baki wan dukan bat ki klem yo ban bam sidukan henry kat baki dang bam namar bakila yo tang ka ja bat udai ubasan kumta kila keren ben yang kata jingbam ba ai maki pat ong ru bakim la ban nguit setia henry ki ong kim ban sekin shunguit la ka nguit namar klempep la shala sisngi ka para jongki kan haban bam ya kum kini ka jingbam ban kila ong ru bakin hab ban thia lang hakani ka juga kamra ka bakham ngia bat kumta kila yai keren ben yaki ya kata ka jingduk ka jongki bat kila beteng ru ka boong baka para jongki kan sa im kordet la ka wansa hayeng jongki bat kum ki himman kenum la ban page slam ya kane bat kumta hi kila berngam yaki baki de ban skothu hi maki ya ka kerdan ka jongki bat kila lek no nangta da ka ba i artat ya kata ka song pisa haki
Hadian kane la yo I bagi kime ki pa jong Ravi kila khuslai bat diaw bah ka mensim. Bat kim sngo pher hiru namar bagi tip bagi degi badok. Bat kataru kadai hi kijing shisha bagi kran. Bat kila ongru ya u bun sange no ya kini kijing tho jong u bat kadharani. Bat kila ongru bakin patch nong no sha jingai bah nang ne. Bat kin sa ai daw bakila accident kali sha bat kila yap. Khnang bakin laj na kata kijing tho. Baru Raviru hak jing sko khia ka mensim ula pedang kata ka jing ong namar umla le baban ka jing duk. Bad hang ni hi la yo iru ya ka megha ka badang pule ka de ka diary jong Ravi ha ka ba kata ka de ka sngi ka ba khaddu ba ula tho shaphang kata ka jing jong u bad ka dharani. Bad ka megha ru ka syam ba ki page hadien nang ta gla theli lot. Bad ka ru kala lengo bad kam sngula ban pedang ya ka ni ya ka ka balaja. Kumta kala lej no sya Hyderabad sya chaka basa maki pandej wat ya ke ka belaja hadin. Balanda kala poi hayeng jo ka dharani kala kali na ki kimi ki pa chongka henrai ha ka jingdiaw harengkat ki umat gila ong maka khon chongki kamdan hayeng namar baki himmen chongka kala penya khlat ya ka jing chongka baru pa chongka pat ong ru bakanum wan shu hayeng. Bad hadin la yo I bakla lej wat no hayeng jong Ravi bad anda kila poi kala syam shisha ya ka dharani. Bat ong ru bakala tip lut baro syapang ka jing jongki namar bakala yo ban pulilut hak diary jong Ravi. Henry ka dharani ha ka jing lengo kala kali baki dei mano bat kumno ki tip lut syapang jongki. Bat ka megharu kala jubab bat kala thui ki baro ki belaja bat kala kali ru sya don Ravi. Henry ha kata ka por ka dharani kala kadaw yaki syaka kanro bat pen iru bau Ravi ulayap. Hangta ka megha kala lengo bat kendet bantip ya kani. Bat kala keliru balaja ayu hadien ka tukas sngi bawan ki hemmen jongka syayeng jong Ravi. Bat ka dharani kala yathu ba hadien ka tukas sngi daka kol ya u Ravi kanu ru umpek shu namar kila mut ban lej patch nong no syakawai pat ka jelah. Bat hadien la yo iru baka train ba syong maki kala japan ban ka jing accident bat ki ba bon ngot ki beriu kala yap lot hangta. Bat ngampat ngej baki kinyap Henry day tat anda ngalalej syaka dong basa maki bat lap shisha baki beriu ki ong baki layap. Berhadien ka tuka jingja kala bitar baru ilaki jong ki men jong ka ki bala lej ban keren ben bat ben mong pen skosi yo Ravi bat kayeng kasem jong u tang namar baki dok. Bat kala ong ru bala da day shisha baki iya jaka kum kepara kila day ban nang penjan ki syaka yeng jong ka Henry men penpat pen pra pen ban ka. Bat kala ong ruba menshwa ka kwa ban imlang bat salang bat Ravi. Henry menta ula yap no kumta kum ka jingkan mau iya jongka ya u kumta kala wansa no hayeng jong u. Namar kamla ban klet ya u. Henry ka megha kamla ban pjang ya kane bat kala ong bat ba Ravi udang embet namar ba hadairi jong u ula tho ba unshu ai daw ya ki bakila yap. Henry hangta hi kata ka por kata ka jingpang kle jongka kala wan byang bat kala kelon pen ban Hamadan. Balanda kila poi sya hospital usamla jongka lawan ra sentiu ya ka. Henry ka dharani kala iphala bhai kita ki sentiu namar bakila bu hakio namar ka kan mau bakitu ki seriem bha bat ki ba Ravi ujule haki por menshwa. Komta kila persyang menwat na uthi dia tau sentiu bat kila lek keleng nakawe ke dukan syakawe pat ke dukan nakawe ke shnong syakawe pat ke shnong bat hadu ba kila haban her nakawe ke jela syakawe pat ke jela tang mantep na lapan poi yo tau sentiu. Balanda kila poi hakata ka jaka ka ba khaddu ba lapan poi yo tau sentiu kinang mut ba Ravi undan hangta. Henry anda kila poi utau beriu badan hangta ulaong ba judan kerteng kum uta. Hangta hi hakajing do jing kermen kila lej pai no. Henry kum sa sipang kat bagi dang syong hakali kila iyo tu ukso uba Ravi ujuri menshwa. Bola mare na din kali bat hangta kila song tu ba Ravi ru udang bat kila sange bat utau ukso ulaya lam yaki hadu ka jaka badan Ravi. Bat anda ka dahrani kala iyo kala jauh umat. Bat anda kala poi hajan kala thap yo baul ino marwe yaka hak tu kapor. Henry Ravi ru ula syem ya kakti jong ka bat thap ya bat ulapan ma prunaka bat kila kedup no hangta da ka jingkemen te parlok kani ka story kala kut sendan hang ne bat hang ne ngis ngothu ba haka jing umdan bali umdan bayong umdan baduk ni umdan barius pa balaun penaklat ya ka jing ka jongi
Henry ditang ke jing shania pat ke jing scam iwe pat ke banang te song bat pen klan ya kata ke jing yatai.